Yero itrai. Hallelujah. Haga bening kong ngada sngongu yo belai. Bat ngada ai ngo yo trai. Namar ngayo i ke jing baha ke jeng u. Bat ngayo i u i nga. Pilong kum nero. Dega jing i ke jo belai. Nga ai syo belai ka buram. Nga ai syo trai. Barok ke jingo. Ke jingero. Kane ka por ke bekenta. Nga ong ipi. Ngan duai ne ke benta jong pi kilong kpa. Kilong kemi. Ki kun samla. Kentation rang. Ki hap ki berit. Ngayo weri pi. Lalu pi pediang ke jing duai. Lalu pi kuak dengan duai ne ke benta jong pi. Pelaj ini ke por berkoridor jong pi. Sim benta ha ke kenta. Ban ye duai lang bat nga. Pilak ban syong. Naka jaka ke bafidon. Ban sim benta ha ke por. Bangin late show try. Bangin pendam ni ke GM jongi. Haki kejat ke jong try. Shua bangan duai ne ke benta ke jong pi. Nya don ikintin ban pensengiau. Ban ye tu hapedeng jong pi. Pej kumne. Ke GM. Ke ba eat yo belai. Ke GM. Ke ba eat yo try Jesus Christ. Ke GM ke ba eat yo konrad jong ai jong pi. Ke GM ke ba suk. Bat ke GM ke ba kemen. Jing hun pin syam. Jing suk pin syam. Jing kemen pin syam. Ke GM ke ba eat yo try. Te kene ke por ke ba kentanga ong ipi. Pej kene ke GM ke jong pi. Kelong ke ba koridor shisha. Kene ke GM ke jong pi. Ke GM ke jong ha. Kene ke GM jongi. Ke dai ke ba ramdor shisha. Nga ong ifi. Lalu pi syam kata ke jing belai. Lada ke donut jong pi. Ke men sim jong pi. Ke jingmut jong pi. Ke GM jong pi baro. Lada pi te. Syok belai. Pi ai syok belai. Da kata ke donut ke ba i jo belai. Da ke men sim ke ba i jo belai. Da ke jingmut ke ba i jo try. Da ke GM ke ba i jo belai. Pin yo iba ke hima ke jong belai. Kan sen syar ke GM jong pi. How pi syam ke hima o belai. Ke hima ke jong try. Kan sen syar ifi. Ha ke hima ke jong belai. Ke don ke jing sok. Ke don ke jing kemen. Ki jing ke ku. Ki slay ki tak. Ke Bible ke yatu ingai pi. Na ke gospel jong Matius. Henriu kelanong. Ke dekat ke ba light to light. Jisu ukuran uang yang ngai pi. Kena ke ketin jong belai ke yatu ingi. Kena ke ketin jong belai ke pensyaya nga pensyaya pi. Kena ke ketin jong belai ke kedeulen ti yang ngai pi. Ngidi ban ngej ni kintin ke bau Jisu ukuran. Ngidi ban ngej ni kintin bagana ke ketin ke jong u belai ke keren yang nga ke keren ya pi. Kumne ong kena ke dekat. Hanrei pin ya wat shua. Ye ke hima ke jong belai. Bat ye ke hok ke jong. Ti ye kini ki ai baro on sa ai lengtam. Kita kede ke jingkular. Kata kede oblay ukular. Yepi yanga yange. Kebadan kam kebaning kong aga GM jongi. Haga GM ga jongpi. Wat shua ke hima oblay. Ka hima ke jong utrai. Ka hima ke jong oblay. Nang nengin wat. Nang nengin syam. Nang ni ke bangin yo pediang. Nang nengin don lupa kata kai hima ga jong oblay. Dia tak tahu try Jisu ang. Wat shua ke hima utrai. Ka GM ke ba i yo oblay. Ki syam ke hima utrai. Ki don ke hima utrai. Ki don ke jingsin syar ke hima utrai. Wat. Pi syam. Pi wat. Pi syam. Uba try si tom un yo pediang ki jingker ko. Ong ifi. Lada dona pering pian ke por ke bakenta. Ki badan tang haki jin jar. Badan tang ke jing kuslai. Ki badan tang ke jing seusi. Ki badan tang ke jing tang men sem. Ki badan tang ke jing kerumar jing mot. Nga ong ifi bread no ikine baro. Ai kilot ke jing em jang pi show Jisu. Ai de ke donut de ke men sem de ke jing mot jing perkat jang pi. De ke jing em jang pi baro. Eat you try. Wat ye ka himau try. Ai kata ka hok ka jong belai.
Uji sudah hak banyo ke GM jong fi. Pinyo i baga ketiba bahas bun ke jong trai. Pinyo i ke ketiba dan bor jong belai. Pinyo i ke keti ke bakentang ke jong belai. Ke kershan ni pi. Ke yarap e fi. Ke pensyait bor e fi. Ki jing kerku. Ki bot e fi. Ki jing bahag ke jong trai ki bot e fi. Ki jing snai ke jong trai ki bot e fi. Hallelujah. Utrai jeng yu kular uang. Lalu pi syame ke hima ke jeng u. Pi ai ka hok ke jong belai. Ti yakine ki ai baro. Hadu da tam. Un ai leng tam. Nga ong ifi ke jing im ke ba i yu trai. Ke jing im ke ba suk shisha. Probab ke ketin jong belai ke keren. Na probab khat nyau kalanong ke dekat ke ba ningkang. La ke ba shikantin. Haka ja sudah. Lembat u jisu, lembat u try, lembat u belai ke jing em ke bang em ke jing ek belai. La ke ba shikantin ke ja sudah. Lembat ke jing sok. Banyak kata ke yin ke ba dat kerhai, haka spa, haka po, haka nam, haka buram. Banyak kata ke yin ke ba dat de ke jing kawai. Man ke si Henry di don na pedeng jong kata ke jing ele. Sengap ke Bible ke tu ini. Ke kambha. Bat ke babahatam. Ladengi bam ja sudaro. Ladengi bam tang ke ja sudaro. Da ke bangi imhok. Da ke bangi yait hok. Da ke bangi tray hok. Da ke bangi ijo belai. Da ke bangi shekriyo utrai. Ni dona ke jingsin syar ke hima utrai. Ke mensim ke suk. Ke mensim ke kemen. Ke mensim ke don. Haka jing pensyait bor ke jong utrai Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Banyak kata ke jing. Kebadap akan jing kawai man lah ke sengi. Kebadon akan nam ke buram. Kebadon ke spa ke po. Henry ke jing em. Kebadon bet. Hapdeng jong kata ke jing alek. Ke jing bam hon. Ke jing bam sup. Bam don jing kemen. Bam don jing sup. Bam don jing hon. Nga ong ipikin ke way. Baik. Pin om syam mi ke jing hon haka spa. Pin om syam mi ke jing hon. Haka nam ka buram. Pinom syam me ke jing hun. Haka jing start ke jing nang. Pinom syam me ke jing hun. Haka bor jong pi ke jing la ke jong pi. Ke jing hun. Bat ke bas ngau hun. Ke ba kamen pin syam. Hau try Jesus Christ. Hau belai. On da pila syanya lot ke jing em jong pi hau belai. On da pi IT lot ke jing em jong pi hau try. On da pila bread lot ke jing em jong pi hau try. Pila im dengan jingem ke ba ijo try, ke ba ijo belai, ke ba syakriyo belai, ke ba money baru belai, ke ba yai baru belai, ke ba im baru belai. Pina i kawan ke jing tengen, kawan ke jing sup, kawan ke jing kemen, kawan ke jing hun, haga donut jong pi kitu kine. Kitu. Pi sngau kemen, pi sngau hun, yala ka jong ke jing em, habal IT lot. How try Jesus Christ. Ke jing em ke ba i yo try. Ke jing em ke ba sok. Ke jing em ke ba kamen. Ke jing em ke ba dap de ke jing kerku. Nga ong ipi. Lada pi em ke jing em ke ba i yo try. Lada pi em ke jing em. Shisha. Pi i yo boleh de donut de ke mensim. Jing mut jing perkat ke jing em jong pi baro. Baik nga ong ipi. Nyidan kamban ri kendong. Nyidan kamban sumar kendong. Yala ka jong ke jing em. Utau ba khot ya pi. Ukhot daga jing e. Ukhot daga ta ka ba udon kam ye fi. Ukhot daga ta ka ba usngau sun ai. Ukwa pen sum pen sai. Ukwa pen khoi ye fi. Kumba ulong ba khoi. Piro ngiro bangin long ki ba khoi. Kashitu u apostol jong try Jesus Christ. U Petros ke baning kong chilenong na khot ka ba khatsan. Kumba utau ba la khot ye fi. Udalong u ba khoi. Ai ma pi. Tolong mangi ngiru bangin long ke bakhoi. Namar utrai. Namar ublay. Jonga jong pi. Uda chem ke jing sngoba. But uda sngoba
ha ke bakoi namar ulong bakoi Matius san da khot ke ba pra ke tin jom blai ko ang suk utau bakoi ke dot not habo khoi ke dot not habo khoi ke mensim habo khoi ke jingmon khoi na dang shadang ublai ai ki khmat ke ba kanja beneng ki khmat ke ba kanja mensim banyo iyo trai kat no ka jing ithiang kat no kata ka jing sngau bang kat no kata ka jing sngau komen ada yo di khmat ke ba kanja mensim banyo i ke dur ba bhabriu trai banyo i ke dur kata ka dur ke ba thiang ke ba bang yo trai Jesus Christ un ai ki khmat ke ba kanja mensim namar ublai syam la khot yang ai pi Shaka bam khoi ublai khot yang ai pi shakata ka ba khoi ka hima jong try kalong ka ba khoi ka ba dap de ka jing sup ka ba dap de ka jing keman ka ba dap de ka buram jong kalong ka ba khoi ka jing tit kam dan ka hima utrai namar ublai syam khot yang ai pi shaka bam khoi u khot yang ai pi shaka jing khoi namar ublai u la khot yang ai pi shaka hima jong syam khot yang shaka jing yap u khot yang shaka ta ka jing em ka bam jukot ka bangin im shakata ka jing em bam jukot ka bangin im shaka hima ka joblai ka hima ka jong trai kalong ka ba khoi ka dei ka ba khoi hallelujah ya ro itrai namar ununu baro lam den pen khoi yela de lam klam ka jing pen khoi ulah reban yo I ka hima utrai ulah reban rung ka hima oblai ulah reban poi ka hima utrai kadan kami nang ne ban ping khoi yela di nang nengin pen jana yela di nang nengin pen khoi yela di ting yela ban rung ting yela ban poi ha ka hima utrai ka jing em ka ba I yo utrai ka jing em ka ba I yo oblai ke jing em ke ba I yo jisu ke jing em ke ba sok bat ke jing em ke ba keman nang ne nang nupa ke liu mat ke jing sup jong blai ke jing keman ke jo blai haleluya ke jing kor khu ke jo trai hado da tam nang ne pin yo mat ke jing em ke ba I yo trai haleluya tengah ong ipi tungin pendam ki klik bangin late show try bangin syang da kata donot ke bas ngaurit shisha da kata ke mensim bangin penrit yela de hai kejat try Jesus Christ namaru blai ngau bha u blai chem ngau bha ya kitu ke badan ka donot ke mensim ke bas ngaurit kiyo mat jingker khu kin yo pediang shibun ki jing ai ke jong try ngan duai menta jong pi ngan bu jing duai na menta jong pi ngan pendam ka jing duai na ka benta ka jong pi shisha ba ka ne ka jing em jong pi ba pin long ki ba I yo try ba pin sham me ka jing sup jong blai ba pin sham me ka jing keman ka jong try hallelujah rabashande pendam gi kli ki jong pi baro agane ka por nga ong ifi pendam gi kli jong pi khap gi khmat jong pi pe show jisu uyo I pi agane ka por utip I pi ne ka por hallelujah ai kene ka donot jong pi show try ai lot kene ka donot jong pi show blai ai lot ke jingmot chi perkhat jong pi show try ai lot kata ka jing em jong pi show try ai lot ike men sem jong pi show try te yo pi ka jing singo thu ka ne ka por ba ka jing em jong pi da IT ha ka kti ka jong try te yo pi ne ka jing singo thu ka ne ka por ba ka ne ka jing em jong pi ka pin shangi alot hau belai bagan ka jing em jupi kandon ka jing shin shar ka chom belai bagan don ka ta ka jing alam ka jo belai kana ka kentang ngai na pedeng jong pi pi tuai
duai pendam ye la de duai ai ba pin yo i ka jing em jong pi don na ka hi mau try pin i thu i la de pin tip ban ai ka ta ka hok ka jong try ta ka leng tam ka jong blai pin sham pin yo man pin don ro ha ka ta ka jing ka khu hado da tam try ne ka khu i fi hallelujah pin sham mi ka ta ka jing so lada pi ya bam ja sudaro haringkat ka jing suk jong blai haringkat ka jing kamen ka jong try ka shin shar ka jing em jong pi hallelujah ngan duai mta jong pi ngan duai mta jong pi hallelujah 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 harabaso koroba khayanda rabashande ngadwai ki long pa ki long kmi ki khon samla kan tebet chin rang ki hap ki berit ko try kan ke kanta ya rab lam ke gm jang ki ya rab lam ki ablai jonga nado kan ke kanta nado kan ke por ablai be bakin long ki breu ko try kita ki breu ki ban i ya me kita ki breu ki ban i ya me baka donut jang ki ko try kan i ya me baka men sim jang ki kan i ya me baka gm jang ki kan i ya me baka jingmot jang ki kan i ya me kina I lot shame ga gm jang ki kina berat lot shame ga gm ga jang ki try ga kentamen ya lot ga gm ga jang ki ya rab lam ki ko try baka long ki breu ko try kita ki breu ki ban i ya me ko try ya rab ki kelong kami ko try ya rab ni kelong pable ya rab ki khon samla ko try hagar ki kenta bleng duai ka khti me me kner ko try ka khti me kar shan ki ka khti me bhag jang me ka khti me kentang ga jang me ka khti me dab de ga jingis nai ka khti me bhas bon ga jang me hagar ki kentang duai ya blebi men khta ki men kar shan ki men pen shek bor ki men ya rab ki ablai jonga ko try jisu me skau sanai le ki ko pa bi jonga o me ai ka hima ga jome ki me ai ka hima ga jome yenge ngin sham me ka hima ga jome try jisu be ngin sham me ka jing sak ngin sham me ka jing kaman ngin sham me ka jing hon try jisu ngin don ka jing kar kho ngin don ya kata ka lengtam ga jome men kar kho yenge men pendam yenge hado da tam ga try hallelujah oblay jonga haralama soraba yandara bashande harila basokoraba khayandara bashande try jisu nga duai ai ngo ime blay yes ngo ime try jisu bi yang ngai ko try mele yarap kilong kpa kilong kami ki kon samla ha kan kan takin yo mat kin yo pediang ki jingkar khu ki jong me ka jing suk ka jing kamen jong me ko try kan shin shar ka jing em jong ki pediang ka borom sheme ablay na menga da pan ni kerting jisu amen yero itrai hallelujah hagare ka por ngangai pilihan duai lang bat nga pilihan pendam lang pilihan bu lang ka jing duai nga ong pi ka jing em jong pi i yo try pi yo belai pi yo jisu kene ka jing em jong pi shin shar da kata ka jing suk ka jong belai bat da kata ka jing kemen jong try pi yo pediang ya ka leng tam jisu ang ka jing suk ka jong o i no happy u ai ye pi u ai ye nga jisu ang ya ka jing suk jong nga ngala ai bat ngala en ho afi what kuslai show but what shape thing show naga gospel jong yonis khat sau ka khat ka bar punya jisu kran na gospel jong yonis khat riu ka lanang na khat ka ba lai pulai u ong ko me na kran ye pi bat nga ong ye pi nga ya thu ye pi ba pin singau thu ba pin tiep ka jingsuk hanga pin yo ha perthai omdan jingsuk henry what shape thing ye ka jing bomdan jingsuk ka ne ka perthai tolong shlur yo ka donut ke baslur ki bahok ki slur yo ka mensim ke baslur da kata ke jipen syaj bor ke jom belai lain ker khui fi pun ker khui ni ngin second do away pan ke bor
Nama tak kepuram jom belai. Amen.